Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka jingyale habdeng ki Shipai ka Pakistan bat ki Balochistan Liberation Army kelenang jor kat badami kisngi hakba ka BLA kala kam bagi dan khat prangut naga kinhun jongki ki balayap ha ka jinya Siat bat ki Shipai ka Pakistan ka Balochistan kala kam ha ka jinya Siat bat ki Shipai ka Pakistan kala yok ban penyap bon ngut ki Shipai bat kala yok ban senshar hakikat tu gani ki jaka sor bat ha ki babun ki jaka hanong kendong ka BLA kala kam bakala yok ban penyap hadu ars pangut ki Shipai bat ki pulit ke Pakistan bat kila yok kam khat nyongut kani ki jingkam ka BLA kam shamdan ke jing pentikna Henry Umintri rangba ka Balochistan usar fras bukti ulong ba khat nyongut ki Shipai bat lai phuingut ki rupat ba kila yap ka BLA kala kam ru bakidon khat prangut ki dongyale jongka ki balayap bakenthop khat wingut ki de ki ru khendo jongka Majid Brigade saungut ki dongyale jongka Fateh Squad bat langut na ke STOS unit kinong yale jong ka Balochistan ki kenthop ru ya ka we ka Kynthei ka balayap ma kani ka chingale ka balatip kum ka Asifa Mengal ka balai iru ya ka durkhi balapalat da ka BLA bakala kran hashwa bakan sha penyap ha ka singi tho ding kat ba ki Shipai Pakistan pat kila kam bakidan khnai pu arngut ki Baloch ki bala sha penyap ha ka singi sa jan bat sap huingut ha ka singi tho ding